ai ke ba ka jingsngewthuh kaliang ka jingi kong parti kalong bangi oban ra ai kini hak takamat ka ba hak jaka ka ba ka sorkar ka ko apanya keren ba ila keren imat kom bangi lapan pynshai ai ka nongrim ka ji ni oban pynshai ru nomor kadon ka jing persang ru nagaliang ka sorkar ban pesuthu bakla ba ka voice of the people party ka ba persya ai ka par persya investment persya ai ka industry ndai mene ka jing kren ji kala kren shai nyim persya ringi persya ya kata ka roi ka par kon ra ba ka jing pinjat ni persya ai kata ka roi ka par ka ba tu noi ka hok ka jingi kitrai mun kitrai jaka ni persya ai kata ka roi ka par ka ban sniu ka mariang kata ka ni ka jing persya ka jing ndai ni ko apanya keren ya ka roi ka par ka ban pen sniu do ka mariang ka roi ka par ka ban nom kata ai ka hok ka jingi utrai mun utrai jaka ba ka ban nom pen sniu do ka di ka jing hi ngampoi pakat bau speaker unum ailat yang abangan sik ya clarification lani ban pan jing pynshai kum mover jaga short duration the motion kum ba jolong ngajio kalat handai mene umsim ailat hendrik ai ka ba kala kalong ba kalong ke ka bangimpoi pakat bau shim sa umtip ya ka ba Ukraine dan ni ka bangila banong ulong ill inform ha ka tin nongwi umtip ya ka ba Ukraine usuk ban pen pai jubori ka jing no shangi ka voice of the people party ha bangi Ukraine ya ka ka bangile rangkat ka jing tip ka jong pai ba ka dor bar katu ka section 16 mo jong ka land management hi kabari ba ka anju ka discouncil kadai tang ka kandon ka ba kibu ha ka ban bu rinti ya kata ka jinghe jingko jaka leni ka land selling ka ba kanu pila ban de kanu ki jaka ra la ban de kanu ki jaka snong la ban de ka jingthu kalong ban penong ya ka an ka patrikam ka blok effective namar ba katu ka kandon ka kabu ban don ka jinges lok rengkat bagi nongalam snong tenrei ke ka ba ja kalong ba kinongalam snong kimon sakmat ban ya keren ban ya bu ya kata ka ya ka limit dan dia kata ka ya ka jinghe mo ka jong ka jaka kanu bala ban de kanu bala ban IY ban lease bar kum ter te ka discouncil ka KHADC ka EC jong ka PPP hapo KHADC ka wano tangi tai benta kana bagila ban ya shman ban pentrikam ya kata ka land selling dan dia ka an ka ban perking ya ka jinghe jong ka jaka ban de mo kadi tanga ta ka jingfu ndai kamut pan ban kini no ya kata ka bor jigino ngalam snong no ka jingko ka jingkalong ya ka jaka ba ka jaka snong ki ra dan ki nugi jaka snong don kam ban rai lang da ka jingtip jong nong snong ba ka dor ba snong jong ko to ka snong ka shai ndai ka chief minister man mene upar sang ban pai jubor ya kata ka jingno ban ong bangi de ban le ke bangi kren ho ni le ke bangi kren ni sosi ko bang mi ala ban pau ya kata hapo ka yeng dor bar ba ngangai biki pai ba kin shai ya ka jing shai kin I ka jing kren ba ki suthu shai kum do ba ka sarkar kai lam bakla la pi ong inoi kai ru UGC ki yalam bakla ka chapa pai ki persang ban chuya da ya ka kata ka ru kom trei ka jong ki bat ru kaberi ba ka jing trei ka jing kren jing ba ik ba ka ni sarkar kalong persya ki trai muluk ki persang em ban pri bi kita ki kam ki bangi thau baro kem ki le shi ki trai muluk tagai ban jin la jala da ka sarkar MDA ka thapkam shipo hajari ya ki khla jai ki dang long hi bangi ni kren ni kata ya kata ngi suthu mo ki kam ki bede ki jimen to shimet phinum ai bani ai shi ki nongwei ringi kren ni ki project ki be na ta ki kam ki ba phi thawla thawlenti ki bari ki sparkler ka bari ki hajar klor ki bari ki bana bar ba ki khangna ki bari ki komba kalong to ka phase 2 ha ka bari ba ka PHC to ka traspa san pokror ka phi fikren phi kum kinong mi khamat ki bari ka jing kle ba kum ka seng ka ba le chopai ba ni smo ban ai ngu yu bangi yo e kala ban kren hapo ka jaka namar ba ka sarkar ka juk kono bangi ni himji kren e po assembly ndai ko malong manta ka voice of the people party ka berantang khniat ngut ki amle ndai ki pabun ki mat ka voice of the people party ko wanra tenga sore ka kamram ji bangi so komen kamen si bangi yo lat kum ni ben kren bo pai ba untip ba ngim dai tang bangi mi smat pan pen bi pai